Sinpat ipi baro kami pasuk komen ipi baro kinong Kristyan jonga badeng dot dong bape kan ke YouTube channel jonga ti ngamla kremda aingu aidam nongkong ya uble trekendra ba ulari ula sumari sukeri ngi hadu kat kini kisingi kibangi ngi long iman ki ngisar ngi treng ngi ta ngi bam ngisa ula ai ngi kajukut jingkya ula ai ngi ya ki baro khot kibangi ngi don hakni sla pertai ya kendau ko siap ka yeng kasem ya kajing ya iwe kajing iburam iwe ti menta shua bangan pulie na ka de ka kitab jung isaya ya tu kamin apan kot ka singi ka banga apan kot aktu na kadina kajing pulie ka ba ka kitab isaya hi kan nong ka ba pra ka de khot du ar menta pade ka pen iman ya kani ka ju hi ka nong ka ba khat saw ka jingwan phai na ka jinglong brau ka kitab jung isaya hi kan nong ba khat saw kat khot ka banangkong hadu lai pu ar ti shua bangan kran ngan pulie halor jong ka jutang blai ti ngakwa bani thu khana langkot ipi namar ba menem step kapor banganang sarnyon idon iwe i longkumi moi bala arangra di no yalam hi i ngisi ong medu i mo tie ikali yang akum ni iong nga beliau mesat langkot kum tu tie ngang ong beliau ko medu iong ba em bang ilik rany me mesat langkot kum tu ngong ngang nang phong em sengkerat ya tie iong ngang ong habang nga utrai ngam lek rany par ilik yu pat pi tie iong ngul rany me ndakali kibrio te ngan jubab kum no ngakali khnang yeme em ti ngadeng ong ho kajing kali jong piru kababyang hi tang ba ngap de nga ong ipi kamut pi pat pi milek rany pi kam e yo sumba jong orang bar pi milek rany ra hakajat bendri jong pi milek rany ra ti isngap no ti kumno hakajat bendri kumno kalong brio man brio jongi kabang ngila pudie ka bible ngim simla sngotu ngim simla perkan ka kamde tang na ka batheu tang lam tai usenrang handai ka theuru na munta ka kanthei kumno ka taka akor mane blei jongi habala batai sai bangi ngi de ban le ngin kam di thikat kum ka e ka ba ka bible ka hikai lai do kitu bompat long kristan ten nai keren handai kata ka ki balalong kristan handai haba kila atip handai ki le persya kata se kata ka jingit kristan kumno ka kanthei ka kam e ya usumba jung orang ba ka ong ba ki khon ka de jat jong ka ki khon kumno mi le ran tinga pa denga ong ye i ngong kum ni ba katu nganang phong sengkara hakawi kasngi ngan sayat na mat pran sa sukonsel ngan yai lembot bet khanang ba ka perthai bar khot kan tip bangade usenrang ne ngade ka kanthei sto kin yu ilut namar ya ka e ka bha ka benta bala ado ublei ngi hang ni kamut phi ong le ran kum no phim tip haba lada manta kajat ka khong gade ka jonga usumbai de jonga phin ong be ba ka de ka stor bat ya ki e ke ba kwat ka kemi ki khon jongaru ya la de ka pan kala jat ka ai bat lang do nong ba do todong ti phi tip khamba ma phi se dada phi ya bishar ya ki e ya kini ki video jonga em bishar be do bakut hadu bakut be ya phi kinong yu hadu bakut be ngin ong phi den bishar hadu bakut kamut phin yap shoma phi ni phin yap shoma ngaru ngam tip tang blai batim handai phi den bishar do bakut namar phinang kwa di lamba kala em ti lada pinang kwa bani lambak la baro khot ngan le persya e kata persya be ngan law lembut be ngan ya be namar pran har sukonsel khnang ba kini kinong thau an la ne kini ki briu ki ba kwa bor ko aburam em kindup snothu ban sai sindon ke ben riu par bat ha kata kapor ki media ki bana silong ki nom not ban ring video ngan kontak pe ki briu bana bar ngan sasen ka Instagram kamot ngan sapa daki prankster ki bana sabar ban wan ring ye kata video bangan ya langkhut manga kana ba ka parthai baro khot kan tip ba wani trap ru dei uba podor sto usambai junga dei uba podor de na kadau haba phi hi phi asngobang da ka e jingle thok kale syukur kamot phi lamba kala pat ubarit baria hang tang saya lengkhut bet ngan ya kumba yang ala khamarwei ngan yap ru marwei kumba yang al khalang khoj ngan yap ru lang khoj amdon e kene perthai manta phiap beat pisai ka tangka kai e
lada uong uta ubri ubar sencari ya kanu kanu kari ong ba kani kamde su kapisa kari kut sada tang kata hile nali era nai thau start ye mudi uong ba kade ka black money kamot ndei isu ndei pisa su ka to lakut em handrei manta phidang ya bi sei ni tengka kan dondor ayu kapisa hakmat jong kajing it hakmat jong kajing start jong ublei kan dondor ayu kajing em handrei kani kajing thok kajing syukur jong pibar khoj lakut ngong lakut ngan sale sisa ya kata kabangan se langkoj habang nga utrai ngam le ran yu ma phi kibaya bisar pi komen sa kan to bor khoj am phinde ayu yang phineng kwa bri lam bakla phinde ayu yang nga de uba thawi kani ka video ru nga thaw na ka banta ban mentoi ban sai ka de ben ri bor ko wei phinde ayu phi kinong ilam bakla phi komen sma kana kum to phil ayu nong phil ade gible jonga ngan mani no ipi ngan ko ngo ipi kinong ilam bakla wat but bin minum la ra takadau ha ka we kasngi lada kini ki media hang ni kin set kin ong be ngin set ai kum tu ngan ong ipi ngan phone de prang star ban sabar kajela kin sawan hang ni kin saring ka video jonga balei ngan sarak sendo na perkat balei bangang ayat lengkut namar kadon kadau sto kadon kadau namar bar khot ke jing le thok le syukur kadei hi nang thi na dis konsil ngan sarak plakat bab hi ong be kartu kalan hbil ngan sarak ikan notification bab hi ong apo phi pha apo high court romo hi maham phi ong bai kibala ajat sokpa kemut itu chu kum kijat menrio kasih kemut ngan sarak dak plakat ka perthei kan tej phi hang ne kamut jat menrio sitro ka perthei ka pej baru khot kitip lut ten man toy ayu ye phi ba phin jot senga hang ne de na kata katau ti phi ki ba pej ya kan ka YouTube channel jonga pej perkhat puson mentangan pulis na kal nong ka ba khat sa ti ka jingwan phai na ka jinglong brang te utrai unsa isen ya ujakop sto unsa isen ya ujakop te utrai unsa isen ya ujakop unsa jet biang yaki Israel bat unsa penlong yaki hakari lajong kani kebangi ngilong iman bat unong wei nong ar unsa wan ya senrop lang bat kayeng ujakop ki jat ben rio ken sawan yalam yaki sha kajaka jongki te kayeng u Israel kan sa pelong mrau yaki senrang bat kenthei kin sayu mrau da kitu kiba lakem yaki bat kin long kenrat halur kiba laban ben yaki kaktien sian haba yap unong ban ben ha kata kasngi haba utrai ulapan aram yepi na kajing sitom kajing lanot kajing long mrau kaba saja kaba phi la sya da kajing le jubor phi dei ban puli yakani ka phawar siat ban kerkop yaus iem Babylon gumnu unong ban ben ulakut lat katnu kajing ko kala jak utrai ulah kedia ya uding du jong kiri udakai ya kiding sensyar jong kis iem kibala kibala pedu dom ya kijat benriu ngak singak kibala ban ben lenter taj ya kijat benriu da kajing berten sudah ka perthei bro kawei kala songsuk bat kala tengan jai karisa da kajing kemen kiding se ya kerko ya ka apot jong phi bat kiding kedaru jong kalibanon da ka ba ong menta ba philaliam phlar om don shu uban penklem yangi kanyamra kalaksa na sapo ban wan sya ye phi haba phi wan ban priang burom ye phi ka kersiu yaki mensiam jong ki nong sanchar perthei baro ka penyang na ki khet jong ki yaki siem baro jong ki jat ben rio baro kin ya don ban kren bat kin ya ong kumni happy ya piru la penrit ria kum yangi pira long thik kum mangi ya ka burom ba jong phi la bret talan senyamra bat ki duitara kan ursur jong phi phi siang thia halor kiksan bat phi kup thia da kiwi da kumni phi hap ding na sahit beneng ko lur shai ko khon ka step
dakum ni lalanget ya phi hakhandeu ya phi ubala pan khlem ya kijat benriu phi uba jumudur hapo donut lajong ngan sakersiu ngan sakiu syadu sahit beneng jot shaneng ki klur ublei ngan sapeniang yala ka khen ngan syong halor ulum baya kendu kiblei khop syapang syatei ngan kiu syapalat kilo ngan penlong yaladi kum ubakli tam hanrei pech philahap syadu nyamra jelang hadu trai kaliulong kito kiba pech lango ya phi kin sakencik kencak omdei mo utu ubriu ubalapan khanyu ya kaperthei ubalapan kiu ya kihima ubalapan longri kenja ya kaperthei bat ubalapan loko pom ya kisnong kithau ubom sya iki koidi banlet phai siyeng baro kisiem jong kijat banriu kilathia don buram uwei pa uwei hala ka jingtep ya phi pat de la syukudat klem datep lakum ya kajabo kaba ijli la sertap lang bat kibala sya dung yam da kawait lam la syubret hapo thliu mau lakum ya kamet yam basyu kenthom basyu kerthom onom tep lang ya phi bat ki naba phila penjot ya la kari bat phila penyap ya la kibriu ki khon kiksiu jong uriu dakat kin omsa kerteng tos dang no ban penyap ya ki khon chenrang jong u na ka banta kapap ki departemen jong ki kin om khi yang shu ban job ya ka perthei lemne ban pendap ya ka sla perthei da ki snong ki thau ngan yang persya ya ki uong utra ki pat bat ngan pendu na Babylon ya ka kerteng jonga ya ki ba dang im haka ya ki khun bat iki ksiu jongka utra uong ngan sa penlong ahor ya ka bakin syong kideng khit bat ngan sar ya ka da usen sar ka jingjot utra ki pat uong kumta an sa penjot ya ka Asiria utra ki pat ulasmai kumba ngala muddur kumta ru kan sa urlong kumba ngala thumu kumta an sa pendep ngan sa penkhen ya Asiria hakari jonga ngan sa yuroj ya u halor kilumba jonga kalangkor jong u kan salat naki bat ka jingkit jong u an sa weng na terpeng jong ki kani kalong ka jing thmu jonga syapang ka perthei bro ko wei kani kata kakti kabala sei persya kijat benriu baro haba utrai ki pat ularai ei manu banut ban pendam ya kata haba ukner ya la kakti manu bala ban penran ya ka lamaham ya ki Filistia hagasnem bayap usiam ahas kani kejingi tulpa kalawan wat kerko ho Filistia baro hana uding baphalup ya phi ulakhen na usumbai bsen andang mi hi usenpu naba na sambai bsen andang mi usenpu bat ukhun jong uta unlong usen her ukhon prangsngi jong ubaduk un sayo bam bat ubakardu un sathya sung henry ki khon kikseu jong phi kin sayap da unem sniu bat ya ki badang im ngan sa chupen yam tolen nyar ko khrdop to karkat ko snong ko thau baro chi Filistia to khnyu na ba ka tadam kawan na satei bat na ki kanhun jong u on omdon ba phet on an ai jubab ayu ya ki nong rak tien jong kata ka jat benriu kani utrai ulaseng nong rem ya ka seyon bat ya ki pat jong u ki ba syam sipa kin sawanri haka kani kajutang ublei kani kaktin ublei nasngongu ya ublei ti kei kaba ngakwa ban persngo thu yepi kaseyon kade kani kaba ublei udah ije ulai te jutang nadu kipor mansiwa kolong kuma kaba ukun kabri hunyu trap uba ublei udah ije bat hadu mentamane uyaine yesa I unyu trap wala da ki duna pa ublei unsapan krawi ki ublei unsapan roy ki bat ibadang hakawai kasngi insa spong
ngala dep ya thu ya kani namar ba ublei u angkum tayanga bat ka khor ka kriam kan sakio haka kli jung ibadang bat ublei unsapan kraw ya kani gejaj benriu ya ka aka ka ba ka manor bangila kret no ublei unsa kli biang bat ngin ngu ngin dem tang ya ublei terkenran da ka hok ka sikantien kat kum ka hukum jung u wadu jengkermen wat sngoper namar balei ya ka aka banga ngalong ngaman hadu manta ngam sem latip kani baru khoj kadehi ka jingla ka jung ublei uta ubri ubale bertong bale sniu ban klumar ka perthei un sayap namar ka balatho latho onum don manu balan pendam kata kadei ka ba ublei hi udon rangkat batni ban lada kadon ka jing thnu basniu jong kita kinong sencar ka perthei ban pendu jaj ya kini ke rio kinom la dalilai namar ka yang ka hukum blei kat kum ka hukum jong ublei trakan rat ngi em ngi ki ngiksar ka jingle jubor hi borobor kam dondor kalong le no ei ban le jubor ti ka jingle jubor hi borobor ka peniap hi ya kita ki brio ki balik jubor hande da pinget da pikongu tang ya ublei ulatip paham u na ka banta jong ajong pi iwe dengan ong pi ki bapet ya kan YouTube channel jonga to perkhat to puson hala kaman sim na jong namar ka jingi tip lam ha kaman sim jonga jong pi kaman sim jonga hi ka bisyar yanga kaman sim jong ka jingmut perkhat jonga hi ka bisyar yanga nganom kran i kiwe de na ta daw ya ka banga ngale ngatip ngasong thu ti pi lada kini ki ba comments ba ki ba kwa an bisyar yanga bisyar du bakun lada pim bisyar du bakun bat pim tip ya ka sngiap la jong yo piap shoma pi tengangan ongkit aku bakit kumbakit kinong rilang kinong salang rada pim tip bat pimat la eka ba pipi ui te kamot satip i ma pi ti kani nga keren ya kani namar opinions ngutu handai mde bang iben iko ila kajat ka khong kabanga ngalong ngaman ngaki ngaksar ngatre ngakta ngakren khana ngam iben yala kajong tela kajong sarong yala kajong namar balei ya kajong kiweru ngihap iban burom ti habangi buram mikiwei ngan ong ipi tempul kadai kani mandir kadai kani masjid kadai kani takada bale daki keli kadai kari ong pilong niam ayu pilong iyu ngong amar akabar anthori sto ti kai kaba ngakwa on pun tu ipi katu ka jingrua jung amita pachan mo lok bolte he ham manta he lada ngakran kai kibri ki ong banga ngathok ne lok बोलते हैं गलती तो हम मानता है लेकिन लोग जो हम बोलते हैं तो मानता नहीं नमर बले लफी फी ओंग nga banga thok nga ong hoat nga thok katba ladang ong nga ye phi pde bale phi thok phi ong be ngi klem thok te phim nget hiru ba phi thok ten le kum no pan hato phi la yo ei na ka jing thok phi ong im thok ban im te kamot da klem thok te kamot im te perkhat hi ti ki te comment kanarit kitu kim patlong ra pat rekam ra de na takada ba bale ngan ye pulie kani na ka benta ka jing bha hi ka imlang salang jong ka jai benriu jongi adam sotho akawi ka sngi badeng lari di lupa ban yat lang khut pe namot pran hadis konsel ngan sa phone bede de ki media na sabar ki international media dan ki prankster ki benan sabar de na takada ba ya ka jinglong ka banga ngalong hadu menta nga nget bet ka de ki jing la jung blei bon kibriu ki perkhat artatin ban karan ban khanak mon o hap ready ban karan mo hap le humbuak hiang da phi nge ublei ula tep nam ta jong phi kumno ba phi pin karan ha kata jaka baleng ina perkhat ngina kuslai du kata kata kadon ayu yang i ubri honi perthai ngide ki bangi ngin sngo biang na ladi ngangan ong yipi hadu menta ka haba ngang kata ya ka bible ngapan hukum no ublei namar ngang di tang ubrio rada klem ka hukum ku jong u ngam long brio honi sla perthai de na kata haba phim yes ngo thu su ngakra ni ka badai ni ka balaj ru kamot phi phin kwa bani lam bakla to bisyar du bakut da phi jenjar perkhat ima phi ada phi ngat jing pang di stom perkhat ima phi ti hande haba phi ngo thu ya ka ba day bat ya ka balaj berat ngo thu ima phi
namar nai long kenrat long belai pat yang pin long rat long kenrat long belai yang em thaj Andre ngang pelai ke video ru na ke benta ki ba pediang ai kin pej ki bom pediang bahaban ai pej ngaklam pen bori pi ban pej dia ne kata kata sung tu i ma pi kania ke jutang ke bala ai do beli terkenran nganget pe ya kata ti pi nai long beli ri nga pi ki ba pej pi ba komen si nai long beli ri nga nomor pangang thaj nam kwa ra ban benta ban chen namar nga kwa pi pin sung tu lada pi ong ba pinut bani kendo mar khman keren ha ba pa basai an ring be ke video ti badang ilong ready so handre lada pimnot bande kumta ka ba na ilam baklara namar belai mayu pingat jenjar el dehi kani kadi gijing pesung tu jonga namar belai ngang la tip bar khoi ki tugi jing ilam bakla jong pi khoi pinam la li pila ban khang gayo pila lala se balai pila ala pa damas kemut da damas kemut miap syu se balai da ai vaksin kemut miap syu se kumno pitim kumno pitim da ai vaksin kemut miap syu ra kumno pitim da la tes corona kemut myo corona syu ra balai ha ban tes si tes kinang la ban reply haba pia tip ya ki bor khoj pila ya start ba pia nang kran parang pia comments kum tu balik pila job ya nga atau pila job you blay dia nang kata kata ngan ong yi pi yo pi jot hi haladi namari yaladi ngang pencet ha blay ngam tip ri kai ke eru utip te blay utip tang blay ndon kamre ye pi wan long blay nga ndon kamre ye pi ba pin wan pensung tu bakla ya nga ngam ju ngai ri ni no ngai LDhi ngai ka man sem ka ba ublei u ais ngo bahaya nga bat ngai ya ka jutang jung ublei ngamani tang yu ublei phimla ro lam bakla ya nga ngang song thu ya ka ka bangi la cha thok no benchuang song thu lun ngatip lun ti di na ka daw balei bang song thu LD bang adi tang ubriu ngapuli ka jutang blei ngapan hukum no ublei bon pen i ngai kalanti bangal ya ha kalanti ka badai ti di na ka daw bani lam bakla kadi kabam kakran khana ndar ubrio ubala ban sngo bha laj na kata hane tang da kabadi babam bat kabatre bakta bat basngo bha kam sim ubrio ya ma perthai tang da batre bakta bat bahun halaka jentre jengta bat da babam badi bahun halaka taka siap ba ubam udi dan i era ubarus pa da yap atep khandau ubaduk ro da yap atep khandau ubarus pa da yap hap thang ru dan ki bathang ti ubaduk ro da yap dan hi bakithang ti kadon ke jing fer ayu ka jing le ya ubaduk ne ubarus pa kani bar khoj kadi tang jing lam bakla jung kibriu jungi kidi ginong penjot ya kibriu la jong hi kita kidustur ki ba ngingi perkhan baka bam kita ki mancono kita ki marak ki menang kato bro khoj kade ke jing penjot jing kwa penjot hi ke jai bro jong takadau utlen udon hang nuaru kadon utlen hi udi ubriu utlen hi udi utlen udi ubriu uksoj udi ubriu hi ubriu udi uksoj hi hande haba pi perkhat pi puson betang yo ublei ubriu hi udi ublei hi udi ubriu namar hadin jong ublei wan ubriu perthei ubriu wan ha hang ne perthei lang ba ka hukum jong ublei kram ka hukum nginom la balong briu ni sa perthei te mental dangi kran nala dia ngi ong kani kania te ka jutang par kano ngang pen i ka jutang kari kania bang pule manga kan dia na takadau haba kabai bol la thau na ka benta ban pen sngau thu on pen yatali bangini imsuk imsanya perthei phause mi pen ban na kinong ilam bakla ngam ong yipi haban nongkong ban pha ye yakiru ki missionary hangni khlam pha ra bakin bekin long manta thikum ki jisu hangni la pha e ki ban hikai ya ka bible ban hikai ya ka e ka ba ka bible ka hikai henry kim simla hikai ki alam bakla pen ban ki akel de kum ki jisu ki akel de thikum kita ki gentleman hane kita ki rudon buram ye
Pila hikai ayu pat. Hato ya kante karu kante bakit konre hato pila ay bisar lang. Pi karan tang nam ka bisa te, tang nam benta ka baikan siau te pi perkat. Pi perkat bi tang liok mentoy te. Hato pila ay penbahas ya. Kari ti penye yang sem ladon se. Ka anso soman ladon se. Ka Supreme Court juga di Indiana du senam arjan driu kalau ong bandai ban petrekam no yang mari caak kamot. Pila ele se. Kumno pi pila ran. Kum kani se kata ka sencar kadar. Haba kani kadi sencar pajba pi ele ti kum kajing sencar don bor. Pilih penting i kriu pajba pilih penting. Kadi kani se kata kajing start jong pi. Kadi kani se kajing start jong kita ginong mekelea. Kadi kani se kata jing start jong kasih. Hato amdon semua mono ban hikai pi ba pinle ban im kata ka karukom im katkum kajuk ka ba menta. Hato pinang yelam bakala ban ye kena badang kidang san. Pinang yelam bakala ban ya ka imlang salang. Kamut kani se kata kajing start. Hato mlaran. Imle ran. Dena kata kadau ngati ngale ran pi. Wadon mi sabar jong kejelala jong ngale ran pi. Namar beli haka imlang salang kum ka akor perar beriu kumut nginang long ti kum kimrat de kum kani ke jinglong pi di man ran pi. Le ran pi. Ya de ban sungtu oken. Kerani ka bade ni ka balai rum sungtu te kum kani se. Te kamut manta haka imlang salang jungi kipetsin kinang pon bisar ki ong ne bau wadi ulong tom ta. Nang sungtu ubadi ban ya pi ki ba smart jing seng ban ya pi ki ba le gentleman nang sungtu ubadi sibun. De kerani khanar nang sungtu sibun ubri ubadi ban ya pi ki bomdi. Kan man toy ayu ka jing em yo ubri ubaklam di. Sto kam dan jing mut ye hiru. Namar ha ubri bomdi unang taun bisarel dia usngo khot yala dia. Henry ubri ubadi usngap ru ya kata ka jing ya pen ilem. Ya kata kajing ya keren lam. Dia nak kata kadau. Haba utau ubri ubam di pede. Ban keren ni kajing sisa umnut. Ban le ya kajing sisa umnut. Tian dan jengbut ayu yo to ubri ubam di. Kadba habang ngai kenduk ngalet hang tuang tu kamu kimandi marsi yang kublai ba kibri ubadi pede. Ani kipet bitreng kipet tu kipet marsu. Kita siki mas kiat sangu ani ngati ngala dombut pi ya kane kajing hok jong kini kibriu jongi ngala dombut pi ngapan ngadombut ani ki ya hok kumno ba comments kajing seluruh ba ngatip ba gitu ki ba comments kitien khala kitien si ye kumtu nei dai kundu markhamat hato phino trai ban karan kumtu ha ngarki pi ngate ngarki pi namar balai ba ki bangi ngile ngi kam ngi sarang ni perthai la ramde ka hukum chung blai nei ngimlong kumni kumbangi ngilong katarungi nang lendat pari blai ngi kwa ban le blai yala de ha dan jengmut nai lam baklasu nang ni skman kalong ba stang ba pin kala ka ba mut la ne bar sungtu bar ban perkat hala de hi ubriu hi par khoj usngo biang na la de handai ngan ong ipi klam ka hukum jung blai kam dan jungut yang ne perthai handai la dangi kwa ban kala ban chat ya kam sim la jong hau blai bo be ka jungmut perkat tang hau blai tang tahi kam sim jong pi kan sapalei bat ki jung khuslai jong pi bar khoj ke saja alun bat pin salong kum balong ba den kum ni bat ya ka ekai bo pi artatien ha kam sim jong pi par khoj am ublai hi ulatip khamba na kam ta jong i UP Jadi nak kata pin saya kemen pin sa puk samrki pin saya long thik kumbalong badeng dai I kumut pin saya oh kumno kumta pin saya karan pin saya kudup pin saya kublai kiti kumta kin tiban long kujing im ti kan man to ayu yang ngibangin kedauti ki be man ki tai ki long kumta ki dekhar ki long kumta ki muslim ki long kumta ki hindu ki long kan man to ayu namar bale ba phim semlala hiru ban le jubor kata ke jingle jubor jong pi nadu menciwa hadu mentane pila ayo so ayu tang da usok jauh sudah usok thiang kampat yo hadu menta de nak takada perkhat puson sngotu namar bale kanya kajutang hi kade ke bakongsan haka imlang salang jong ubrio ti kumba kajutang ka betha tole ru kunta kumba kanya ka yang rengkat kajeng
kajing peta kajung ublay trekan rat ngide ya kan ni tre ngita ngiki ngiksar ngikamai ka hok sikan tien kat kum jung tole ya kata tonget ya kata wajule jubor pilek jubor kan ya lamba kelapan ban handai dah ka berkat suki pasuki ka imlang salang jongi kan sapoi hi sia kathong kata kade kajing kerman jonga namar lada ublay unang don hakan ni kejat bendrio ngai duai ngai kerpat ba ublay pelat ngai sate sai kum jong kajing dum hakan ni kejat bendrio jongi ublay udon hakan ni kejat bendrio jongi batonget no bat ndai badang ila spong hanta hi in salet da kajing suk jing kmen in pai sala katan rai la jong kaba iwan hendrei ya ka jong kiweiru in saburom in le bi kumju hi kumajulong kata kadeka jinget jong badem ngam simla iben re no kano ko jinget ngam simla iben re pilong kristan pi yelong yaman kumno ngam interfere ke jong ni pertai hendrei ong be ipi ya katan rai jong te nganom klet nganom la hiru ban klet rile takadaung nang wat iya ka ba ngangawan balay ngalong kumni nganang wat ya katan rai shua ban thaw ya kalong yeng te wat shua ya kanong rim de na kata kadaw ngakaran ni pi baro ki ba page kan YouTube channel jonga na matang slamit pila kwa ban yu nga tingangan ong ipi ka baro khon ka ba pi kwa ban yu nga ru kade hi kajing le kajung ublay kamut de na kata kadaw ngan ong ipi to perkhat to pencong nong rim to kerku tang kerteng jung ublay to penun buram tang ublay wajuklet yu walendet yu namar la pilendet kan noru ublay yu tang bala de pi pai na du kaman sim da kadu no jong pi sha ublay ublay sa pdiang sung bahaya pi bat pin sak kamen nang ni sakmat la da pi le kumta handai enam dan manu bala an penbor kajing penbor hi kamlong ba bahapan ngamla man penbori ka tengah ngamla man penbori ki khun ngamla man penbori ki henman ki para ngamla penbori yanoru handai ai ba pin sngo thu hi na la dia ai ba pin perkhat hin la dia kata kadeka kajing kwa kajung ublay ngai la dia ngan ong ipi ba ngadi ubunya ngadi ubi kumba pi keno kat ba pi keno tang bahan rai ngani ekran ni kani ba pindup sngo thu namar ba ya ka baro ka ba ngingis berkhat na la dia ngisngo mo biang ngangan ong kanang duna handai tang lada pipan hukum no ublay terkenrat lang ba kani pin sa siam ka ka ba pin pat ju syai menuru pin sa syai ka jimut berkhat lada pila ban set si syana du ka mensiam ha ublay terkenrat pila IT ka mensiam jong pia tang ha ublay ngan ong ipi ublay uday hi mangi lada ngi aingu ya usa pelat par ya kejimut berkat jongi ban ngin sa sngo thu ban aingu aidam tang ya ublay beri banyero tang ya ublay beri mani ngin sa sngo thu syai ba bat ka jing start ka ba phim pat juyo mano phin sayo bat ka jing ka ba phim pat juyo mano phin sayo namar kam don ka ba kamla bania ka jing ka job lo di bor khot handre ka jingle jubor ka penmong pat ka pen sniu de na ta kadaw ngan ong ka jingle jubor hi ka pen sngosi hadin habut handre da ka ba fi perkhat ka jing kan job baro ka jing ba asung bhado ublay ka jing start ba asung bhado ublay ka di ka tahi ka ba ngi hab an mani bat penun buram tang ya ublay ti tang kini kentien kublay sibon ni fi baro kamiet basuk bakaman ni fi baro